Haba kidon kam ya kajing tre kam jong ki dalit sik ki ai jaka ya ki banchna ying. Menta hadin chispa riposnem ki sha khot barchela ni ki minder ong u rom ki ram u professor jong ka political science ha Punjab University. Kajing ila persha hapden gijat pendiu kisik talit bat ki khasi hashlong bat kadau jong kane paro kalong kajaka ya kabangi jukhot ka Punjabi len ne kathem yo maulong. Kajing ya khaja namar kane ka Punjabi len om shom latip tang ha Meghalaya hi henry hakari India jungi borok kave. Kane ka Punjabi line kadon bon kajing ke line bat kajing ut ka bakun thup ya ka jing penmi ya kajaka jing itu ikijat benriu kajing penthmai ya ka thansor bat kumta terter. Ka history bashaden ya kijat benriu Sikh Dalit khamtam ki mazhabi silavandra shashilong da ka British colonial administration hakisnam praspa sanpo praspa nrupo. Kabal apnong ki Britishers ban raya ki ki Sikh shani shashilong kalong ban aika meki ban kum kinong pun khoj ni ki sanitation workers. Kakam kabal akhir pateng hadu menta shaki khon kinat bat ki bahaying jongki. Ka jinglong jong ka jingyale ki kunhon khasi ki badaina ka to ka thain ki ong ba ka to ka jaka ka dei jong ki khasi henry ki Sikh pat ki kam ba ka to ka jaka ka dei jong ki namar ba ki la sa ha ka to ka jaka la chispa san pos nementa tom jingmut ya ka jing itho jat bin riu don ki seng ki ba perkhat ba ka Punjabi len kalong ka dak jong ki nong wei bat ki nong penthut ya ka jat bin riu khasi ki jat bin riu Sikh namar ba ki dei ki khar bat namar balayo I ba ki pher ha kadur kadar ha karyam ka bat ha kanyam ka rukom kila ngai bala kenya ki kum ki briu nong wei ne ki minder watla kila sa hachilong la bun snam menta kajing ya snam jong ka arajar khatpra ha kalai phuwi tarik umme ajar khatpra la don ka jing ya khi barit hapdeng ka wei ka briu kin thei dalit bat uwei ukhna khasi ubadai u conductor jong ka wei ka bus ka khubor balam ler kala sapriang lengba ka WhatsApp ba uwei ukhna khasi ula sha penyap ha kini ki Sikh dalit ne kala yalam shaka jingya khajia ka bahe ka jingyale ka bachir khe kala khe hapadeng ki kunhun khasi bat ki jat bin riu Sikh ya ka jaka la khang da ki pulin bat la punbor da ka curfew ha ki bon benta jong ka Shillong na ka benta ka to kat nisni bon ki briu kila sha sha among ya ki dukan la khang bat ya ki jaka puta la pun julor kane ka jingjia kala kring ya ka jing sha skor jong ka national media bat ki jingkan tho na ki National Commission for Minorities and Delhi Sikh Gurudwara Management Committee ka government response ka sarkar kala pun pena ya ka jingpen kinria jaka ya ki nong shong jong ka Punjabi len da ka bakadau ya ka jing khapnya jong ka thansor bat ka jingpen chong jaka bean henry ki Sikh community ki persha ya kane bat ki ong bala thmu ya kane ka jingpen kinria jaka bala pen khen ya ka hok jongki la theuru ya ka high level community ban pej halor kane ka jingpen kinria jaka house nam arjar atwei ka committee kala ai jingmut ban pen kinria jaka ya ki henry la don biang kata ka jing ye khi te kumta la sange no ka legal and human right concern la don ka jingken no bala le shiliang ki jat bin riu Sikh bat bun ki human rights committee kila kno ba kani ka jingpen kinria na ka daw ka jing le shiliang namar ba ki pher ki jat bat ru kaniam ka ba penlung yang hangni ka long ba kumno ka jaka ka barin ka badai ban long kum ka kwatar ka kala long pen ban arspa arthotli ki yeng na ka benta lai spa so artli ki families jong ki Sikh kumbangi la yo I ka bara bazar ka long ka jaka ka bakong sam tam menta
Henry katu ka jaka kom shum la long kumta san pon lupos ne menchua. Kabala penong yaki benchong hang tu kadai ba katu ka jaka ka jan na ka jaka tre jongki. How January khat khandai spa san pau sau la shnaya ka agreement hapdeng usim jong ka hima menlem bat ka Shillong Municipal Board. Kumta loong baya kani ka jaka la IT no shaki mazabi sik. Kata kapor kani ka jaka kala don haka jing don bat control jong ki member jong ka Harijan Panchayat Committee. Nem khat khandai spa an ripu sau la seng ya ka Guru Nanak Upper Primary School ha kani ka juk ka jaka bat kani ka school kadang don hadu mentaru. Rengkat bat ka school kani ka jaka ka don ru ya ka ying mane bat ya ka Gurudwara na ka benta kitu ki beriu basyong ha ka to ka jaka. Laki snem om don jing khajia Henry House nem khat khandai spa khandai pu ar la don ka jing namar bala don ba attack ha Punjabi lane. House nem khat khandai spa khandai pu saupan ka Shillong Municipal Board kala penmi ya ka order ban pen kinria ya ka tu katni ki Harijan na kani ka jaka. Kani ka mamla kala poi shadu shaying bishar ha ka ba ka Guwahati High Court Shillong bench kala tuklar bat kala betha ya ka Shillong Municipal Board ban sange no ya ka jing pen pra bat ya ka jing pen kinria. Hadin usnem ara char khat pra kisik bat ka sarkar kidon hapdeng ka jing ya kren ban rai hangno bat kumno ban pen kriya ya lai spa sa phongut ki family. Kumbang itip borok ka jaka kadon kador Henry kani ka jaka basyong ki Harijan kalong kubam don dor ni kumbang ni ong hak pareng priceless. Namar kani ka jaka kadon hahart jong ka Shillong. Uwe yusiku ong bangin kenria na kani ka jaka lada ka sarkar ka kular ban ayangi ya ka jaka ban chna yeng rengkat bat ka pisa ban chna ya kata ka yeng. Henry kani kamla ban long namar ba kumba phim namar ba mapi bat mangangi latip ba ki bar chela ni ki bam de trai ri kimla ban the jaka ha kani ka step chongi. Kumta ka sarkar kala kular ban ayaki da ka flat ka beret. Ka sarkar kala samru haki ya ka blueprint jong ka building kumba new mala AA ban pensa yakini ki sick families. Henry komik hang ne kalong ba omla panchna building palat sau san mala hasilong namar ba ngitip ba ka Shillong kalong ka jaka namar ba ka Shillong kalong ka jaka earthquake prone zone ni kumbang yong hakasi ka jaka haka ba jukhi ba jumai ni ka jaka bala ba ban khi ujumai te kumta bachna ka building ka banyu pramala kalong ka bamla hakapor bangale research na kamenta kani ka video ngayo ibun ki articles mo ki articles ne ki national media ki brio ki ong ba kabala penlong yangi ki khasi ban be yakini ki Sikh Dalit na Themyo Maulong ni na Punjabi len kadai ba ni ki khasi ngi bishni baki yo ban sa ha ka to ka jaka namar ka to ka jaka kalong ka prime location but ba ngi kwa ban be yaki na ka to ka jaka namar bangi bishni ne namar bangi bishni but ngi kwa yaki ban be om tang na Punjabi len Henry na Meghalaya ru kumjo. Henry don pat ba ong ba la dehi ban kendria yaki namar ka to kadai namar ka to kam dei ka residential area kadai ka commercial area but lada kendria yaki la ban pen ba pen met ya ka to ka jaka but pen long show ya ka bakam commercial show ma ban pen ba pen met ya ka bara bazar. Henry nga barbe ngas ngo ba watla om dei ki sigmo kila ban don kino ki budget bindu ba show hang to te kani kam dei ka target bangi target yaki Henry in place of Sikh kila bandon kino gejat bindu mo kila bandon ki khasi hiru mo ki jantia mo ki Nepali ki Bengali kino ru Henry lada dei hi ba ka sarkar kala thumu ban pen ba pen biat no ya ka to ka jaka te kin ria be yaki to ki beriu mdei ba ki dei ki Sikh tengi be ekine mdei kumta nga thrai ba kin ria be Henry kalong pat ka kamram jong ka sarkar bala da kan ria ru yaki te kan ayaki ka jaka ka bakam ba khamiat ma bakin sa da ka basuk pasang nang ban anum don show kata ka chinya khachia hakipor banang wan